Hakijing seng ladanga keli kat nungut na preng chong phi nget baka Bible kalong ka khtien bala persat men sim do blai nganget baro nginyara ya kikti jongi ladanga keli pat kat nungut na preng chong phi la pule ya ka Bible bar ko wei nganget ka ying mani kan ja jar amar ngi sngu thu baka ta ka jinget ka pangi phla ha ka Bible kalong ka senjor bat ka steng shisha lingba ka Bible u bleu la pen pau ya lede ye ki jing long bat ki jing thmu jong u ki bang ngi kum ki brio ngimla pantip da ka wei pat klenti ho ngila pantip ye ki kat tu kat ni ki jing long jong blei lingba ki jing per long ki ba ker saudong yangi baru na ki jing ya shem para brio Henry kita ki jing tip kila ban ya lam bakla lemda ngi don ya ka jing pen scam bat ka jing pen shai na ka ktin jong play ngio I ya ka jing krau jong play ha ka sngi Henry don pat ki ba mane ya ka sngi ban ya ka ba mane ya unong thau jong ka ta ka sngi ka ktin jong play kalong halor lemda ngi don ya ka ktin ngi long ki ba sakma lemda dai na mar ka ktin nginom la ban tip bo jisu long ukhun bala khamar wei jong play ubakit no ya ka pop jong ka prothai lemda day na mar ka ktin nginom la ban tip bo jisu Christ ushong ha ka kti kamon jong play baru ya saj na ka benta jongi lemda day na mar ka ktin nginom la ban tip bo jisu un sawan biang sa shisien ban shao ya la ki jong ngi aingu yu play na mar ka ktin jong ka balong ka sharak ha ka prothai ka badum nginom la ban tip yo blay shabar na ka ktin jong ngila ban tip yo tangkat ka ba ulamon ban pen pau ya le ha ka ktin jong ka jing pen pau jong blay ha ka ktin jong kalong ka ba pura nginom la ban shim ne pen lang shu ha ka ngim don ka wei pat na ka bangila ban tip yo blay uba shisha laj na ka ktin jong ka ktin kalong halor ka ktin jong blay ka thu shai bahakisi ke bakhadu kindon ke banhab no na ka jinget namar baki shash kori ki jihikai ke mensim ke basyukor don ke banhab no na ke jinget om namar ki pop Henry ki jinghikai ki hakibala sotru ye ki khot Bible ladangi pensyong nongrim ye ke jinget jongi haki jing snyo ba ke jing sutenat para brio ngindong ke basya syukor dashisha kaktin jong blay kalong halor kumbau soitan ulawan ban syukor ya jisu daga ba open bakla ya kaktien hakaju korukom unwan ban syukor ya kapalang ujisu ulayale persya ikijing syukor jongu daga jing shisha jong kaktien kum taru ngin la ban yeng yale ladangi don ya gajing shisha jong kaktien om ya kaktien lani ka Bible ka bangila ban thiet hakador shispa san paula ne aspa tingka na OM books Henry kaktien ka ba ngila buri bat tengkai hapo jongi da ka ba pule ti bria bat puson yaka halagasgi nginomla ban yeng ladaya kaktien ngi ai jaka tang haki almari bat om haka jingmut bat dono jongi upaman haki dikisngi kiba khadu ubun kam ban wanra yiji kai kiba sngaw kumbagi day kiba nakaktien kanang ban syukor bat yalam bakla ya kiba buon lada ya kijing hikai la tenju da kijing sngaw bat kijing ya syam mensim ngin long kibala sya yalam bakla kaktien jong blay kalong kabala penkrau bat kalong halor kijing sngaw ba kijing syam mensim jongi baro kijing sngaw tu jing sngaw bat ke jing shaman sim jongi kidi badlong hapo ka jing sharai jong kaktien hashwa bangin priang ya kino ki jihikai ka dayangi badlong kum kinong beria kiba yit pnya e ke jing tho kila tenju pi wat e ke jihikai jong polru laki long ne em kat bakum kaktien omdan unuru ubrio ubalong halor jong kaktien menbangi dang don haka jingdum ngiyo ya ka jing shai jong ka jingim om da ka jing la jongi hendai da ka ktien onda habingi la yo ma da ka jing penem da ka jinget hauktien ubalong jisu nginyai ne aga jing penem om da ka jing le jongi hendai da ka ktien
Haba ubusen yu belong soitan un wan ban syukur dagi kitien ba jem bat ba pna jong u. Nginom la ban ithu yagi boj sianti jong u Henry jaga kitien. Nginom la ban sngutu lani yoi ya kadur kabapura jong u blay ladang ikut no tang haka kitab Genesis lani kitab jing penpau. Ban yoi ya kadur kabapura jong blay u belong u Christ. Kadai yang iban yit ya kakitien baro. Kam day yang iban pensyong nongrim ya kijihikai tin blay dakabangi syujit ya kidekot kibangi snowday Henry halor kijihikai jong kakitien baro. Tungin gitmau ba kejutang kabarim kalong kabampura klem kejutang kabathumai. Bat kejutang kabathumai kalong kaba mayan kabangimla ban syempang klem kejutang kabarim. Ki jingkanya berkinyam ki rukom haka kitab Leviticus kilong kiba John jingmut tang habangi o iya kita hau Jesus Christ. Nginem sngutu yaka sngi sabaton klem u Christ. Ka kitab Esther gamdai syapang kumno bala pelat im yaka jai beriu handrei kumno ba ublei ulari yala ka jai beriu lingba ka Esther. Ka kitab Proverb kamdai syapang kajing start jong Solomon andri syapang ujing start uji Christ. Kajing start ka benar-beneng kalong men shepting ba ban tip yo. Kamdai yang iban mani ya ka Bible. Henry ya uta uba ka ktin ka keren syapang uji Christ ken. Kajing mino top ha ka ktin ka penlong yang i bangin shem ya uji su. Bat la penwan duru yang i ha kajing serim ka dur jong uhi. Ladangi pela bangingej baka Bible kalong kakitien bala persat mensim jong blay ngin penmelin ban pule ka Bible barok gawai na gawai ka snem sya gawai pat om tang yagi dikhot bat ki benta bangi skautanat ban pule ngin pen shitom yaledi ban yit benya ya kakitien knang bangin skautu yagi jihikai kinong rim ki badan haka ngin hikai ya kakitien baro om tang yagi dikhot bat ki lenong ki bangi skautanat ngin puson bat berkhat ya kaktin halagasngi kanang bakaktin kan yo ban suhthiet ngin penlut ya kapisa ban thiet ya ki kot jong ki riu khrao jong ka jinget baru ban pule ya ki ngin snap ki jikai bat ki sermon jong ki briu jong play na kapor sya kapor ngin smart ru ban be sya ki Bible study bat ki seminar hakabala hikai ya kaktin baro ublay ulaay ya kaktian jong u. Kadai yang iban pediang dakaba minot haka. Kajing rublay kam syuja kumtu. Henry kadai kajing penmelin kabaman kasngi sya kajing rublay. Tongin long ki brieu jong kaktian. Pat ay kan stang haka bari. Amen.